Sachi sen pat happy ki parano kerasaan bayi jongi ngat pan pau shapi bat ngebu ro ya kajing kerpan kamtam ki Kristen ki balak bun ki jing syak lek beng ki balak palak napo Manipur tena kalian jong kaleng kari India kan hunyam paper ki la penlong hala kajong karali wat hamme khalayaru na kabanta ban pen i ya kajing persya halor kane kajing yakhi kabajia Manipur kamtam kajing syak lebeng ba kajing syak ban beng ki jong ki Kristen ki kun hunyam paper ki la penlong ya kajing duai bat kerpat hau belai ban pelaj ya ka mensim jong ki kamtam ya ki Kristen balak khlap no na kane kajing jia ha kajing syak lebeng kajing yakhi hapo Manipur baro ki bu ya kajing duai hala kajong kajing duai te kat kum kajing sngau kajong na kum ubreu badap ubon kajing duna hanrei hala ki ying kisem bat hala ki jong ki mensim kin bu ya kajing duai na ka benta jong ki yo le se kajing duai kajong pi kan long kabor ka bamayan ka ban poi has tandong skor kajong ublei na ka benta pun pha da kano ka kam ka bapla ka da bapla bagani ka jing syaban beng ki jing sala beng kane ka jing jia po Manipur kan kutno ling ba ka jing duai ka jong pi bat baro hi ki pai Kristen ha ka leng jong kari India ku bless you bon perlok ngese kan du pat ki video